Ka jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor bad kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist. Long ka jingsuk ïa phi baroh. Nga don ka khubor ban ïa bynta hapdeng jong phi kaba la ai kyrteng Mih noh na ka jaka kaba tharshiah, mih noh na ka jaka kaba tyrkhong. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kane ka jingrwai: Hapdeng jingshitom jingjynjar, sawdong ki shiah ïa nga ki thar. Nga shu sngewhun ba nga tip bha, me pyrkhat Trai ïa nga. Ki lyoh jingtynjuh ki ïalum, mynsiem jong nga ba kyntap dum. Hynrei ki pynkynmaw ïa nga, me pyrkhat Trai ïa nga. La wan jingkmen ne jingkhuslai, la sngi jingim ka dum ne shai, nga hun ba nga tip da shisha, me pyrkhat Trai ïa nga. Kane dei ka jingrwai jong kawei ka balang kaba ngi ju ïa rwai ïa ka, ka dei ka jingrwai shim mynsiem ba U Blei u la ai sha ki shakri jong U Blei kiba thaw ïa ka jingrwai. Ka dei ka jingrwai pyntngen, ka jingrwai ai mynsiem. Don na pdeng jong phi, phi ïaid lyngba ka jaka ba tharshiah, ka jaka jong ka jingtynjuh, ka jaka jong ka jingeh. Mih noh na ka jaka ba tharshiah, mih noh na ka jaka kaba dung ïa ka jingim, mih noh na ka jaka kaba tyrkhong. Nga seng nongrim ïa kane ka khubor jingkren jong ngi na ka kitab Deuteronomi lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6. U Trai ba U Blei jong ngi u la kren ha ngi ha Horeb, u da ong: La biang katta ba phi la shong ha une u lum, to phai phi, to nongïaid ruh. Kaei ba jia, ki khun Israel 400 snem ki long mraw ha ri Egypt. Bad haba kheiñ baroh 430 snem ki don ha ri Egypt. Ki la ïam lynñiar ma ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingshah pynshitom ha u Pharaoh. Don na pdeng jong phi, phi don ha ka jingshah synshar jong u Soitan uba long kum Pharaoh ha ka ri Egypt jong ka pyrthei, jong ka jinglong mraw. Phi ïam lynñiar, U Blei u kwah ban pyllait noh ïa phi. U Blei u kwah ban pynim ban sei noh ïa phi na kata ka jaka. Ki khun Israel ki la ïohi ka kambah jong U Blei kaba u la leh ha ri Egypt, ki la mih noh na ri Egypt. Ynda ki la mih noh, lai bnai hadien ki wan poi ha ka ri khlaw Sinai. Sinai, ki la wan poi kane ka ri khlaw Sinai, ong ka Baibl, Sinai ka mut thorny, lane ba tharshiah, ba dung. Ka dei ka jaka kaba tyrkhong. Nangta hangne ha ri khlaw Sinai don u lum Horeb, Horeb ka mut desert, kaba long ri shyiap, kaba tyrkhong. Ka ri khlaw Sinai, ka ri khlaw ba tharshiah, ba dung. Ka jaka mih ki dieng shiah, ka dei ka jaka ba tyrkhong. Bad ki khun Israel ynda ki la mih lai bnai hadien ki wan poi ha ri khlaw Sinai. Ong ka ktien jong U Blei, ki wan poi kane ka jaka tyrkhong. Ong ka ktien ka jong U Trai, ba ki la shong hangne, U Blei u la khot ïa u Moses sha u lum Sinai, u la khot sha u lum jong U Blei, u lum Horeb, bad u Moses u la kiew shata. Bad kaei ba jia, ki khun Israel hangne ki ïa shong 11 tylli ki bnai. Ha kane ki por 11 tylli ki bnai, ka dei ka jaka jong ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa ka lawei, ka thong, ka destiny jong ka jaitbynriew Israel. Ba kata ka long U Blei u ong nga la jied ïa phi, phin long ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka hima lyngdoh. Phin long ha nga ka hima lyngdoh, ha kaba phin wan ban shakri ha khmat jong nga kum ka jaitbynriew lyngdoh. Bad nga lyngba jong phi ngan synshar. Bad phin long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ka pyrthei. Ka jaitbynriew Israel la pynpaw ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba sngewsih, ka sngew kyrpang, ka kheiñ beiñ pynban kiwei ki jaitbynriew. Bad hangne ha ri khlaw Sinai, hangne lum Horeb, U Blei sa kawei u ai ïa ka jinghikai, ki kitab, ki hukum kiba bun, ki jinghikai hangne. Sa kawei kaba lai, hangne u lum Sinai, hangne u lum Horeb, ha kane ka ri khlaw, U Blei u pyni ïa ka dur jong ka tabernacle. Lai tylli kiei kiei hangne. Kaba nyngkong, ka dei ka jingpynpaw ïa ka lawei, ka destiny ka jaitbynriew Israel, kan dei ka jaitbynriew lyngdoh, kan dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka hima lyngdoh. Kaba ar, ka dei ka jinghikai ki kitab ki hukum baroh, na ka bynta ka bit ka biang, ka jingim jong ki shimet, ka ïing ka sem, ka imlang ka sahlang, ban pyndep ïa ka jingthmu jong U Blei. San tylli ki kitab ba sdang jong ka Baibl, Torah, ka dei kaba U Blei u la hikai ha kane ka ri khlaw Sinai. Haleluya. O long ba la kyrkhu. Nangta ka jingpynpaw ïa ka dur jong ka tabernacle, kaba long ka jaka shong ka jong U Blei. Hadien 11 bnai, U Blei u la biang katta, phi shong ha kane ka ri khlaw kaba tharshiah, ka ri khlaw kaba dung, ka dei ka khlaw kaba tyrkhong, ka jaka ba tyrkhong, jaka ri shyiap. La biang kata, mih noh na kata ka jaka. O kita ki 16 bnai, ka dei ka jaka jong ka jingpynpaw. To na pdeng phi ïaid namar ka ri khlaw kaba tyrkhong, kaba thar ka jingtynjuh jong ka jingim. O hynrei kata ka dei ka jaka jong ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa ka jingthmu jong U Blei ka jingim jong phi. Kata ka dei ka jaka jong ka jinghikai jong U Blei. Phi ïaid namar ka jingtynjuh, phi duna jingstad, phi pan U Blei u la hikai. Shibun namar ka jingtynjuh, ki test ba phi la nang roi ha ka jingim. Haleluya. Ka dei ka jaka U Blei pynpaw ban pynïeng ïa ka tabernacle kaban long ka jaka shong ka jong U Blei. Shisha la pynïeng ïa ka tabernacle, U Blei la wan hiar, la pynkyntang ïa ka tabernacle. Haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ka kitab Jingkheiñ lynnong 10, ka dkhot ba 11, kumba U Trai u ong, la biang kata phi la shong hangne, nang ïaid noh. Dkhot 11. Ba ka la jia ha kaba 21 sngi u bnai ba ar, ka mut hadien ba ki la mih noh na ri Egypt, ha ka snem kaba ar, ba u lyoh u la kyntiew noh nalor kata ka tabernacle ka jingphla. U lyoh uba la pynkyntang ïa ka tabernacle, u lyoh jong ka burom, u kyntiew noh. Ki lyngdoh, ki Lebi, ki shim ïa ki jaiñ kita baroh, ki khliap, ki ïaid ban bud ïa ka jinglam jong uta u lyoh. Ka la dei ka por phin mih noh na ka jaka jong ka jingtynjuh ka jingeh, jong ka jingjynjar. O, ka dei ka jaka ba pynkhreh ïa phi. Namar don ka jingïaid lynti kaba thymmai kaba phi dei ban ïaid noh shaphrang. U lyoh jong ka burom Blei, ka jingdon ryngkat jong U Trai. Haleluya. U Mynsiem jong U Blei u kwah ban ïalam ïa phi. Phi dang don hapdeng ka jaka ba thar shyiap, ka jaka ba tyrkhong, ka jingeh jingjynjar. Khot kyrpad ïa nga ka sngi ka jingjynjar ïa phi. U ong U Trai, ngan pyllait ïa phi bad phi phin pyndonburom ïa nga. Ka jaka jong ka jingthar shyiap, jingeh, jingtynjuh, jingjynjar. Haba ngi shim jingeh jong ngi, kylla kaba mut, ngi ïit, ngi tynjuh lade, ngi phai sha U Blei. Bad U Blei u pynpaw ïa ka jingthmu ka jong u hangta. Phin lap ïa ka jingthmu jong U Trai. Un hikai ïa phi, un pynkhreh ïa phi ban nang ïaid ka jingïaid lynti kaba thymmai. Don ka jingïaid lynti kaba thymmai. Hapdeng ka jingtynjuh, ka jingeh, ka jingjynjar, pan jingstad na U Blei kumno ban leh. U Blei un hikai ïa phi. Ka dei ka por, mih noh na u lum Horeb, mih noh na ri khlaw Sinai. Nang ïaid, u lyoh jong ka burom, ka jingkyrkhu Trai kan ïalam ïa phi. Tad ngi shong ka por. Amen.